Une u hymn nombar 96. 96. Sngewbha ïeng. Ha ka step shi nyngkong ka taïew, wan ha ngi sha jingtep ka la kiew. Ïa U Trai ban kyllan jingïohi, ïa u khang mano kein ban pynkhih. Alleluia, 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 alleluia. Ka jingtep ka la lap ba suda, shu Petrus ka mareh ban pynbna. Sha jingtep ki synran ki mareh, ki leit jngoh da mynsiem ba kyndit. Alleluia, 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 alleluia. Ha jingtep ka jaiñ-sop ki la lap, ba shisien ïa U Jisu ka la tap, ba mynta la kylliap la buba, ba ka suda. Alleluia, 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 alleluia. Ko hynmen ko para bad phi kñia ba ïeit baroh. To ngin duwai ha kane ka Ïukharist bakhuid na ka bynta ki jingthmu shimet shimet jong ngi. Ngi duwai na ka bynta kiba pang kiba shitom. Ngi duwai ruh na ka bynta ki kñia ba don hapdeng ki exam. Ngi duwai na ka bynta baroh ki kñia kiba ap ïa ki result bapher bapher jong ki. Ngi duwai na ka bynta baroh ki ïing ki sem jong ngi, ki mei ki pa jong ngi, ki hynmen ki para jong ngi, ba U Trai un kyrkhu kyrdoh ïa ngi baroh ha kane ka Ïukharist bakhuid. Ngi nang duwai ruh na ka bynta ka suk ka saiñ ha ka ri jong ngi. Duwai na ka bynta ka Manipur, ba kin baroh kiba sah ha ki relief camp kin dup ïoh jingtyngen ha kita ki jaka, ba kin dup ïoh wan phai sha la ka jong ki ïing ki sem. Ha ka kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Ka jingaiei jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, bad ka jingïeit jong U Blei, lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid, kin don ryngkat bad phi baroh. Ko hynmen ko para, ha kine ki jingpule ngi ïohsngew mynta ka sngi, U Trai u pynshlur ïa ngi ban long kiba duwai na ka bynta U Mynsiem Bakhuid. U Mynsiem Bakhuid ïarap ïa ngi ban sumar ïa ka hukum. U Mynsiem Bakhuid ïarap ïa ngi ban kohnguh ïa U Blei. U Mynsiem Bakhuid ïarap ïa ngi ban shah shitom na ka bynta ka burom jong U Trai. To ngin nang shahshkor ïa ka sur jong U Trai. To ngin sangeh shipor ha ka dohnud, khapbrip ïa la ki khmat jong phi. Duwai ha ka mynsiem. Haduh katno ngi long kiba leh pop. Haduh katno ngi la jngai na U Jisu. Ha ka jinglong khynnah, ha ka jinglong samla, ha ka jinglong longkmie longkpa. Bunsien ngi la pynsngewsih ïa U Mynsiem Bakhuid uba don hapoh jong ngi. Bunsien ngi la pynsngewsih ïa ka jingïatiplem jong ngi. Ha ka ktien ka tylli jong ngi, ngi la leh pop. ha ka jingmutdur jong ngi ngi la leh pop. Bunsien ngi la tam sneng ïa ki kmie ki kpa kiba halor bad ngi la pyntngit ïa lade. To ngin pan map na U Trai. To ngin kyrpad ïa U Jisu ba un da pynkhuid ïa ka dohnud ka mynsiem jong ngi, ba ngin lait na baroh jait ki pop ki sang. Pan map, sngewsih ïa ki pop bad thrang ïa U Mynsiem Bakhuid. Jisu ba ïeit, ngi pan map na me na ka bynta baroh ki lait ki lait jong ngi. Ngi la pynsngewsih ïa me bunsien. Ngi la pynsngewsih ïa U Mynsiem Bakhuid hapoh jong ngi lyngba ka jingsarong jong ngi, ha ka ktien ka thylliej, ha ka jingleh jingkham. Map ïa ngi. Ngi duwai lang, nga kyrpad ïa phi baroh, kynnoh shimti bha ha kane ka jingduwai, duwai jam. Nga pyrlap ha U Blei ba don bor baroh, bad ha phi ko hynmen ko para, ba nga la leh shibun da ki jingpyrkhat, da ki ktien, da ki kam, da ki jingleh klet, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata, nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïaishah katei sotti, ïa ki angel bad ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei ba don bor baroh un isynei ïa ngi, bad ynda la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Ko Trai to isynei. Ko Trai to isynei. Ko Trai to isynei. Ko Trai to isynei. Ko Khrist to isynei. Ko Khrist to isynei. Ko Khrist to isynei. Ko Khrist to isynei. Ko Trai to isynei. Ko Trai to isynei. Ko Trai to isynei. Ko Trai to isynei. Burom U Blei shajrong bad ha khyndew jingsuk, ha ki bynriew baroh ba don ka mon babha. Ïa ïaroh ïa me, ngi nang bad ngi mane, ngi ïai pyndon burom bad ngi sngew ïa me, bad ngi sngew ïa me. Ko Trai ko Blei shimet, ko Kpa donbor baroh, ko Khun marwei U Kpa, ko Trai U Jisu Khrist, ko Khun langbrot U Blei, ba kit ki pop pyrthei, to pdiang ka jingkyrpad, to sngewsynei ïa ngi, to sngewsynei ïa ngi. Dei tang ma me Bakhuid, dei tang ma me U Trai, uwei ba ha khlieh tam, ma me ko Jisu Khrist. ngin ïa duwai. Ngi duwai na ka bynta ki jingthmu shimet shimet. Khamtam eh ban long kiba kham riewblei, kham khuid ha ka jingim jong ngi. Duwai ruh na ka bynta kiba pang kiba shitom na pdeng jong ngi, kiba kyrpad ïa ka jingduwai, kiba thiah ha ki ICU ha ki hospital, kiba thiah pang ha ïing. Ai U Trai un nang ktah ïa ki bad pynkhuid ïa ki. Duwai ruh na ka bynta ki khynnah kiba ap ïa ki result, na ka bynta ki khynnah kiba don hapdeng ki exam. Duwai na ka bynta ka ri jong ngi, na ka bynta ka jylla jong ngi, na ka bynta ka jylla Manipur, ba kan don ka suk ka saiñ hapdeng baroh ki jaitbynriew. Ko Blei ba don bor baroh, to pynlong ïa ngi ban rakhe da ka jingriewblei ba shitrhem ïa kine ki sngi jong ka jingkmen, ïa kiba ngi rakhe ban burom ïa U Trai uba mihpat. Ba ïa kata kaba ngi leh kum ka jingkynmaw, ai ba ngin lah ban imsngi ïa ka barabor ha ki kam. Da U Trai jong ngi U Jisu Khrist U Khun jong me, uba im bad synshar ryngkat bad me ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, U Blei junom la junom. Amen. Haba pule ïa ka jingpule, baroh ki khynnah sngap bha, ngan kylli jingkylli. Haba nga ïathuhkhana, phi dei ban long ba sngap bha ïa baroh ka pule. Ka jingpule banyngkong, ka jingpule na ki Kam jong ki Apostol. U Philip u la leit sha ka nongbah Samaria, bad u la ïalap shaphang U Messaïah ha ki paidbah kiba hangta. Ki paidbah ki la pynleit jingmut bha ïa kaba u Philip u la ong. Baroh ki la shahshkor ïa u, bad ki la ïohi ïa ki kam phylla ba u la leh. Ki mynsiem bymman ki la mih noh na kaba kyrkait na bun ki briew. Bun kiba pang ïap shiliang, bad kiba dkoh ruh ki la koit. Kumta, la don ka jingkmen kaba khraw ha Samaria. Haba ki apostol ka Jerusalem ki la ïohsngew ba ki paid nong Samaria ki la ïoh pdiang ïa ka ktien U Blei, kumta ki la phah sha ki ïa u Petrus bad u Ïoannis. Haba kine ki la poi, ki la duwai na ka bynta ki riewngeit, ba kin dup ïoh pdiang ïa U Mynsiem Bakhuid. Naba U Mynsiem Bakhuid um pat shym pat wan hiar hano hano na ki. La shu pynbaptis ïa ki ha ka kyrteng U Trai Jisu. Kumta, u Petrus bad u Ïoannis ki la buh ïa ki kti halor jong ki, bad ki sa ïoh pdiang ïa U Mynsiem Bakhuid. Kane ka ktien U Blei. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Salm 66, nombar 751. 751. Jaitbynriew baroh to rwai kmen ha U Trai. Alleluia, alleluia. Rwai kmen U Trai, pyrthei baroh, ïaroh bad burom nam jong u. Rwai bad to ong, katno ki triem kam jong me. Alleluia, alleluia. Jaitbynriew baroh to rwai kmen ha U Trai. Alleluia, alleluia. Namar jingkhraw ka bor jong me, Nongshun kin sa dem nguh ha me. Dem ka pyrthei ka rwai bad mane nam jong me. Haleluia, haleluia. Jaitbynriew baroh to rai kmen ha U Trai. Haleluia, haleluia. Ale to khmih ki kam phylla, U Trai u la leh u bynriew. U la pynrkhiang duriaw ban la ïaid da ki kjat. Haleluia, haleluia. Jaitbynriew baroh to rai kmen ha U Trai. Haleluia, haleluia. Jingkmen jong ngi kan don ha u, uba ïai synshar da ka bor. Ki khmat jong u ki ïai ap phi ra ki bynriew. Haleluia, haleluia. Jaitbynriew baroh to rai kmen ha U Trai. Haleluia, haleluia. Ka jingpule ba ar, ka jingpule na ka shithi banyngkong jong u Petrus, ka lynnong 3 dkhot 15 haduh 18. To burom ïa U Trai kata ka mut, ïa U Khrist ha ki dohnud jong phi. Lada don mano mano ba kylli wat dong ïa phi, na ka bynta kane ka jingkyrmen jong phi, to long kiba kloi ban jubab. Hynrei kren jai jai bad da ka jingburom. Sumar khuid ïa la ka jingïatiplem, kumta ba haba phi shah kynnoh sniew, kito kiba pynbudnam ïa ka rukom im jong phi ha U Khrist kin shah lehbeiñ. Lada ka long ka mon U Blei ba phin shah shitom, ka kham bha ba phin shah na ka bynta ki kam babha ban ïa ki kam basniew. Ka daw balei U Khrist u la ïap, shisien ïap na ka bynta ki pop, u bahok na ka bynta ki bymhok. Ka la long ba un dup ïalam ïa phi sha U Blei, ïa uba la pynïap tang katkum ka doh, hynrei la pynim pat ha ka mynsiem. Ka ktien U Blei. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Jar uba ïeit ïa nga un kohnguh ïa ka ktien jong nga. U Kpa jong nga un ïeit ïa u, bad ngin wan shong bad u. Alleluia, alleluia, alleluia. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Ïoannis. Ka burom ma me ko Trai. Da kaba pyndait ka kti jong ngi, ngin sa shkor ïa ka ktien U Trai, bad duwai ha la ka mynsiem jong phi, ba ka ktien U Trai kan ktah bad pynshlei ïa ngi, ban long kiba riewblei, ban long kiba khuid. U Jisu u la ong ha la ki synran, lada phi ïeit ïa nga, phin sumar ïa ki hukum jong nga. Bad nga ngan pan na u Kpa, bad un ai ïa phi uwei pat u Nongpyntngen, uban ïaisah bad phi junom. Uta u Mynsiem ka jingshisha, ïa uba ka pyrthei kam lah ban pdiang, namar ba kam lah ban ïohi ïa u ne ban ïathuh ïa u. Phi te phi ithuh ïa u, namar u ïaisah bad phi bad un shong ha phi. Ngan ym ïehnoh khunswet ïa phi, ngan sa wan sha phi. Sa tang shipor ka pyrthei kan ym ïohi shuh ïa nga. Hynrei phi te phin ïohi ïa nga. Namar bad ïa uta uba ïeit ïa nga, yn sa ïeit ïa u da u Kpa jong nga. Bad nga ngan ïeit ïa u, bad ngan pynpaw ïa lade ha u. Ka Gospel jong U Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Ko hynmen ko para bad phi ki nongïaid baroh ha U Trai Jisu Khrist. Ngi la jan bha bad ka sngi burom Pentekost. Ha ka sngi U Trai ban wan ka dei ka sngi burom jong ka jingkiew jong U Jisu sha bneng. Hadien ka jingkiew jong U Jisu sha bneng, ngi rakhe ïa ka sngi burom Pentekost. Bad baroh ma phi phi tip kaei ka jingkordor jong ka sngi burom Pentekost. Kan jia aïu ha ka sngi burom Pentekost? Ne ka la jia aïu ha ka sngi burom Pentekost ne ha ka sngi Pentekost? Kata ka long ka por ka balang ka la ïa im bad ka balang ka la sdang ban paw ha ka pyrthei lyngba ki apostol, ki nongbud bad ki Khristan kiba la ïoh pdiang ïa ka bor ba phylla jong U Mynsiem Bakhuid. Bad ngi baroh ngi dang pynkhreh bad ngi dang duwai na ka bynta kane ka jingaiei ha ka jingim ka jong ngi. Ngi baroh ngi donkam ïa kane ka jingpynkhih U Mynsiem Bakhuid ha ka jingim. Khlem U Mynsiem Bakhuid ngim don jingim. Khlem U Mynsiem Bakhuid ngim don jingjop. Khlem U Mynsiem Bakhuid ngim don jingïeit U Blei hapoh jong ngi. Khlem U Mynsiem Bakhuid ngin ym ïoh ïa ka dur ka dar jong U Blei. Ngin sahkut ha ka dur briew, ngin sa sahkut ha ka dur pyrthei, bad ngin sa ïap khlem ka dur U Blei. Lada ngi ïap khlem ka dur U Blei ha ka jingim jong ngi, U Blei un ym ithuh ïa ngi haba ngi ïap. Hynrei lada ngi ïap ha ka dur U Trai, lada ngi ïap da kaba ïasyriem bad U Jisu, U Blei un ithuh ïa ngi bad ngin ïoh jaka shongneh ha bneng. Na kata ka daw, ngi baroh ngi dei ban pynkhih im man ka khyllipmat ïa U Mynsiem Bakhuid. Katba nang khih im ïa U Mynsiem Bakhuid, ka paw shai ïa ka dur U Mynsiem Bakhuid, dur U Blei, dur U Jisu ha ka jingim jong ngi. Kumba U Jisu u ong, ngan phah da uwei pat u Nongpyntngen, bad un hikai ïa phi na dong sha dong, bad phin ym long khunswet. Khlem U Mynsiem Bakhuid ngin long aïu? Ngin kylla long khunswet. Phi kwah ban long khunswet? Katno ngut na pdeng jong phi phi long khunswet? Ngi baroh ngi tieng ban long kunswet. Kunswet ka long ka jinglong haba ym don u pa, ym don i mei, dei ne ym dei? Haba ym don i mei, haba ym don i pa, ngi kylla long aïu? Ngi kylla long kunswet. Hato phi sngewtynnat ban long kunswet? Don ki khynnah ba shong hangne, ne don ki samla, ne don ki kmie ki kpa ba shong hangne ba phi kwah ban long kunswet? Em. Ngi baroh ngi kwah ban don lang ha ka jingïeit jong ki kmie ki kpa. Lada long kumta, U Jisu u ong ha ngi, ngan ym ïehnoh ïa phi ki kunswet. Ban lait na ka jinglong kunswet, ngi donkam ïano? Ïano ngi donkam? Ïa U Jisu, ïa U Blei, ïa U Mynsiem Bakhuid. Uba pynlong ïa ngi ki khun U Blei, uba pynlong ïa ngi ki khun jong U Jisu, u long U Mynsiem Bakhuid. Lada ngi im ha kata ka bor jong U Blei, bor jong U Mynsiem Bakhuid, ngin lait na ka jingma ban long kunswet. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Te na kata ka daw ngi dei ban don ka jinglong barabor, ka jinglong jong U Blei. Haba ngi shim bynta Mass Bakhuid, haba ngi duwai, haba ngi duwai Rosary, haba ngi pule ïa ka ktien U Trai, ngi kylla long ki khun jong U Blei. Namar lyngba kine ki jingmaïa baroh, lyngba kane ka jingleh niam baroh, ngin ïoh U Mynsiem Bakhuid, ngin pynkhie im ïa U Mynsiem Bakhuid, ngin pynroi ïa ka sap ka phong jong U Mynsiem Bakhuid. Katba nang roi U Mynsiem Bakhuid, katba nang roi ïa ka bor jong U Blei hapoh jong ngi, ngin ïasyriem bad U Blei, ngim dei shuh kunswet. Na kata ka daw, ha Ki Kam jong ki Apostol, lada phi la sngap bha, ngi ïohsngew uwei u deacon uba kyrteng aïu? U Philip. U deacon Philip u la leit sha ka Samaria. Samaria ka long ka jaka jong ki Jentil ha kata ka por. Kim dei ki Jiw, kim dei ki briew ba burom ïa U Blei haduh katta katta. Ki la don la ka jong ki jong ki blei thaw. Bad haba u Philip u la leit ïalap ïa ka khubor babha, ki nong Samaria ki la plie lad, ki la shahshkor ïa ka ktien U Trai. Bad ki la sngew ïeit ïa U Jisu, ïa kaba u Philip u la kren. Bad ka dohnud jong ki ka la kyndeh na ka bynta U Jisu. Bad ki la ong, ngi kwah ban long nongbud U Khrist. Ngi kwah ban long ki nongbud jong kane ka new way, ïa ka rukom im thymmai. Bad ki la kmen, bad ki la pdiang ïa U Jisu. Bad u Philip u la wan phai ha sha ki apostol. Bad u la ai kane ka khubor babha. Peit, haba nga leit ïalap ïa ka khubor babha sha ki nong Samaria, dap da ka bor U Mynsiem Bakhuid, ki la kohnguh ïa nga, ki la kohnguh ïa ka ktien, bad ki la pdiang ïa U Jisu. Bad ki apostol ki la ong, phah ïa u Petrus bad u Ïoannis hangto. Petrus u long kyrdu jong ka balang, u long u kpa bakhuid. Nangta Ïoannis u la long u apostol uba kham ïeit ïa U Jisu. Baroh arngut ki la leit sha Samaria. Bad ki la buh kti halor kita ki nong Samaria, ki la pdiang ïa U Jisu, ki la pdiang ïa ka jingngeit. Kaei kaba la jia haba u Petrus bad u Ïoannis ki la buh kti halor kine ki nong Samaria? La wan mano sha ki? Haba u Petrus bad u Ïoannis ki la buh ïa la ki kti halor ki nong Samaria, ka la jia aïu ki nong Samaria? Ka la jia aïu? Khlem sngap, na kata ka daw nga la ong ïa phi, shahshkor bha haba pule. U Mynsiem Bakhuid u la wan hiar halor jong ki. Ki la pdiang ïa U Mynsiem Bakhuid. Bad ki la kylla long ki briew ba shlur. Bad ki la kylla long ki briew kiba thymmai. Bad ki la kylla long ki briew ba la ïehnoh ïa ka jingsniew na ka jingim ka jong ki. Haba ngi thrang ïa ka bor jong U Mynsiem Bakhuid. Haba U Mynsiem Bakhuid u treikam hapoh jong ngi, ngi kylla long ki khun kiba shlur. Ïa ki khun ba don ka jinglong basniew, kin sdang ban ïehnoh ka jinglong basniew. Ïa ki khun ki don kano kano ka jingmlien basniew, kin laitluid na kata ka jingmlien. Hangne ruh ki long Khristan malu mala. Mynnin ngi la don ka Bible Convention bad ka jingkyrkhu ïa ka grotto. U Bishop ba thymmai jong ngi u la wan ïa u kjat shi nyngkong. Hynrei katno ngut ki khynnah ki la wan ban shahshkor ïa u nongsharai jong ngi. Katno ngut ki khynnah ki la wan duwai mynnin ka sngi. Namar ngi long Khristan malu mala. Ïa kaba extra ngim leh. Ïa kiba ngi sngewbiang ngi pyndep. Sngi U Blei ngi wan mass namar ngi ïohsngew nangne nangtai ngim dei ban pynbeit mass Sngi U Trai. Lada don kano kano ka jingriewblei kaba kam ïarap ïa ka mynsiem, ngi ong kane kam dei ka kam jong nga. Kane kam myntoi ïa nga. Namar ngi kheiñ jingmyntoi aïu? Pyndep ïa ka rukom. Bun ki Khristan, bun ki khynnah ruh ki long pyndep ïa ka rukom. Lada nga lah ban leit mass Sngi U Trai, nga la pyndep ïa ka kamram jong nga. Na kata ka daw, teng teng haba ngi wan mass ruh, ngi lah ban ïohi don kiba wan shuwa ka mass 10 minit, shiteng kynta, wan duwai jar jar ha ïing mane. Don kiba wan thik ka por haba sdang mass. Don kiwei ki la wan malu mala haba poi mar shiteng ka mass. Barabor ki don early birds and late birds. Don kiba long kiba sim kiba wan kloi ban wad jingbam. Don ki sim ki shu long ki sim ba jaitu. Ki sim ba jaitu ki wan malu mala, ki thiah slem, phong ïa ki jaiñ ba jakhlia, ban pynkhuid khmat ruh kin klet, ban shut bniat ruh kin klet, ha lynti ngi shut bniat teng teng. Lada don um ha lynti shu sait khmat, nangta wan shong malu mala, sngap aïu aïu ka dang jia hangne khlem sngewthuh, shu lynga mynsiem. Lada pule ka ktien U Trai ruh khlem sngap. Haba duwai ruh khlem duwai. Tang ki kwah ban ap, ki leit ka mass ka la wai. To kin ong to to Father, nga leit sha ïing. Don bun ki khynnah kiba kum kane. Na kata ka daw, na pdeng jong ki khynnah, na pdeng jong ki longkmie, na pdeng jong ki khun samla, na pdeng jong ki longkpa, ki jied ban wan mar shiteng ka mass, namar malu mala ruh la biang beit. Ki Khristan malu mala. Ki Khristan malu mala, ki long ki Khristan bym shah ïa U Mynsiem Bakhuid ban treikam. Ki khynnah malu mala, ki long ki khynnah bym pat pynsuhthied ïa ka jingngeit hapoh. Kim sngewthuh kaei ka jingngeit. Kim sngewthuh kaei ka jingngeit U Jisu. Kim sngewthuh uei U Mynsiem Bakhuid. Kim sngewthuh kumno ban duwai. Kim sngewthuh balei kin duwai. Kim sngewthuh balei ki wan mass. Don bun ki Khristan kiba kum kine. Namar ba ngi bun ki khynnah kum kine, namar ba ngi don bun ki samla kum kine, namar ba ngi don bun ki longkmie longkpa kum kine, ka balang ka im troin, ka balang ka jot suki suki, namar ka balang ka long ka jingdon jong ki bangeit ba shitrhem. Ka balang kaba mut ka dei ka jingïalum lang jong ki bangeit kiba ïeit shitrhem ïa U Jisu, kiba thrang ban pynkhie im ïa U Mynsiem Bakhuid. Haba ngim don kum kine ki Khristan, kaei kaban sa jia? Kaei kaban sa jia? Haba wan kano kano ka jingeh, ngin sa separate kylleng. Don na pdeng jong phi lehse ki wan shu ban pyndep ïa ka rukom. Kylli ïa lade, kylli ïa lade. Hato ka jingwan jong nga ka long na ka bynta kaei? Hato nga don shisha kata ka jingngeit U Jisu? Hato nga don shisha ka jingngeit U Mynsiem Bakhuid? Hato nga don shisha ïa ka jingngeit ban shakri ïa U Jisu? Bun na pdeng jong ngi ngim pat don ïa kane. Na kata ka daw, bun sien haba wan ka jingeh ngi kyllon. Haba wan ka jingtynjuh ngi kyllon. Haba wan ka jingpynshoi ngi kyllon. Mano ba kyllon bunsien ha ka jingpynshoi? Ki khynnah bym ïeit shitrhem ïa u Jisu. Ki khynnah ki bym ïeit ïa u Jisu. Bad ngi ïohsngew ha ka jingpule ba ar na ka shithi jong u Petrus, u la ong kumno? Ngi dei ban don ka akor. Mano ba ai ha ngi ïa kane ka akor? Mano ba ai ha ngi ïa ka jingïatipylleng kaba khuid? Mano ba hikai ïa ngi ban kren bha? Mano ba hikai ïa ngi ban burom? Mano ba hikai ïa ngi ban seisoh ha ka jingim jong ngi? U dei u Mynsiem Bakhuid. Te bun ki khynnah ha kane ka juk mynta, bun ki longkmie longkpa, ki khun samla, kim don ka akor U Blei. Nga ong akor U Blei. Akor U Blei ka long kaba ïapher na ka akor pyrthei. Ngi dei ban don ka akor U Blei ha ka jingim. Akor U Blei kaba mut ban ïeit ïa U Blei, ban shakri ïa U Blei. Na kata ka akor U Blei, akor U Mynsiem Bakhuid, akor ïa U Jisu, ngin kylla long ki khun kiba burom ïa ki kmie ki kpa, burom ïa ka balang. Haba ngi don kane ka akor U Blei, ngim nud shuh ban die kiad. Haba ngi don kane ka akor U Blei, ngim nud shuh ban kren sniew. Haba ngi don kane ka akor U Blei, ngim nud shuh ban ngop ha ka jingawria. Mynta, bun na pdeng jong ngi, ngi ïeit ïa ka akor aïu? Phi don ka akor U Blei? Hato phi don akor U Mynsiem Bakhuid? Hato phi don akor U Jisu? Akor jong no phi don? Akor jong no phi don, phi ki khynnah? Phi ki longkmie longkpa? Haduh katno ngi pyni habar ïa kane ka akor U Blei? Lada ngim pyni ïa kane ka akor U Blei, haba wan ka jingtynjuh, ngin kyllon. Akor pyrthei don bun jait. Kaei ka akor pyrthei bun ki khynnah ki pyrkhat. Lada ngam die cigarette bad die biri kumba leh ïa ki paralok, ngam ïoh burom na ki. Kane ka long ka akor pyrthei. Haba phi ïalum lang para rangbah ne para longkmie, para samla, phi buh ïa ka akor pyrthei. Haba phi ïalum lang, lehse phi wanrah ha kata ka jingïalum lang, ïa kata ka jingïalang, lehse ïa ka akor pyrthei. Akor pyrthei ka hikai ïa ngi. Die cigarette, die duma, bam khaini, im kumba im ïa kiwei pat ki briew, die kiad. Ne bun ki jingsniew kumne. Akor U Blei ka ong kumno? Akor U Blei ka hikai ïa ngi, trei shitom ban don ka jinglong U Blei hapoh jong phi. Naduh khlieh haduh kjat, phi dei ban don ka akor U Blei. Ïa ka rukom ba phi ïaid, ïa ka rukom ba phi pynïadei bad ki kmie ki kpa, ïa ka rukom ba phi pynïadei bad U Jisu bad ka balang, ïa ki bahalor, ïa ka rukom ba phi kren bad kiba kham heh kham san, ïa ka rukom ba phi pynrit ïa lade, ïa ka rukom ba phi kren ïa ki ktien ba don burom. Kane kein u Petrus Bakhuid u ong, phi dei ban don ka akor U Blei, akor U Blei. Puson ïa lade, katno ngut ki khynnah, haba phi kren kai bad ki paralok, phi kren ïa ki ktien sih, ktien jakhlia. Haba ki kmie ki kpa ki kren ei ei ha phi ban leh ïa kane katai, kumno phi burom ïa ki? Bun na pdeng jong phi, phi kynhit. Bun na pdeng jong phi, phi kyrdem kjat. Bun na pdeng jong phi, phi sngewdom. Bun na pdeng jong phi, phi pynjaw ummat ïa ki kmie ki kpa. Bun na pdeng jong phi, phim ju kohnguh ïa ki kmie ki kpa. Te kumno ngin ïoh akor U Blei? Hato phi don akor U Blei? Jubab. Hato phi don akor U Blei? Lada ngim nang ban burom ïa kiba ngi ïohi, ïa ki kmie ki kpa, ïa ki hynmen ki para, ïa ki bahalor, lada ngim don kata ka akor ban duwai, ngin ym long kum ki khun jong U Blei lano lano ruh. Lada phi wan shispah sien Mass bakhuid ruh, lada phim pynbiang ïa kata ka akor U Blei, phin sa long kajuh. Haba wan ka jingtynjuh, phin sa leh kajuh. Phin sa ngop ha ka jingjot bad phin sa babe. Te na kata ka daw hangne U Jisu u ong, lada phim kohnguh ïa ka hukum jong nga, lada phim ïeit ïa nga, phin ym lah ban ïoh U Mynsiem Bakhuid. Bad lada ngi kohnguh ïa U Blei, lada ngi im bha ïa ka jingim jong ngi, ngin sa ïoh pdiang U Mynsiem Bakhuid. Bad U Mynsiem Bakhuid un hikai ïa ngi ïa ka akor U Blei. Sngap, mano ba hikai ïa ngi ïa ka akor U Blei? Mano? Mano? Mano ban hikai ïa ngi akor U Blei? U Mynsiem Bakhuid. Te phi donkam ne em ïa U Mynsiem Bakhuid ha ka jingim jong phi? Phi donkam ïa U Mynsiem Bakhuid. Tang U Mynsiem. Na kata ka daw U Jisu u la ong, un sa wan, U Nongpyntngen un sa wan, bad un hikai ïa phi bun kiei kiei baroh kaba ngam pat hikai haduh mynta. Un sa hikai, un sa ïai hikai ïa ngi, un sa ïai pynjanai ïa ka jingïatiplem jong ngi, un sa ïai pynjanai ïa ki khmat jong ngi, ïa ka rukom ba ngi peit, un sa ïai pynjanai ïa ka shyntur jong ngi, ïa ka rukom ba ngi kren, un sa nang ïai pynjanai ïa ka jabieng jong ngi, ïa ka jingmut jingpyrkhat jong ngi, ïa ka rukom ngi pyrkhat, ïa ka rukom ngi mutdur, ïa ka rukom ba ngi pule khon, ïa ka rukom ba ngi kren, ïa ka rukom ba ngi duwai, baroh kan sa long kaba janai. Da ka bor jong no? Da ka bor jong U Mynsiem Bakhuid. Te na kata ka daw U Jisu u ong, lada U Jisu u ong ngi donkam U Mynsiem Bakhuid, ngi dei ban sngewthuh, ngi dei ban pynkhreh, ngi dei ban duwai, ngi dei ban kohnguh ïa U Mynsiem Bakhuid. Lym kumta, ka jingim jong ngi ka long blem blem. Ngi long Khristan tang pyndep ïa ka rukom. Te na kata ka daw ko hynmen ko para, phi ki khynnah ba ïeit baroh, shim khia ïa ka jingim jong phi, shim khia ïa ka jingim jong phi. Wat nym shah ïa u nongshun ban pyndud ïa ka jingim mynsiem jong phi. Shim khia ïa ka kamram jong phi ban ïeit ïa U Jisu. Shim khia ïa ka jinglong Khristan jong phi. Ym dei namar ba ki mei ki pa ki ong ki leit sha Mass. Ym dei namar ba ma ngi ki father ngi ong ha phi wan Mass. Hynrei phi dei ban sngewthuh hi, kane ka dei ka jingïeit jong nga ïa U Jisu. Nga dei ban don ka akor U Blei. Haba nga don ka akor U Blei, ngan ïehnoh ïa ka pop, ngan ïehnoh ïa ka jingmlien basniew, ngan ïehnoh ïa ka jingtlot baroh na ka jingim. Duwai na ka bynta kane ka akor U Blei ha ka jingim. Pynkhreh ïa lade, pynkhreh ïa lade. 28 tarik ka dei ka sngi burom Pentekost. Sdang ban pynkhreh. Pule, pule ïa ka Baibl, duwai rosary, nangta ong ïa U Jisu, Jisu, nga kwah ban roi ha kane ka akor. Aïu? Akor U Blei. Akor U Blei ha man la ka liang jong ka jingim. Khapbrip ïa la ka khmat jong phi. Baroh khapbrip. Duwai. Lada phi don kino kino ki akor shipyrthei, akor sniew, ne jinglong basniew, kumba ngi ong jingmlien basniew, aiti ha U Jisu bad duwai ha ka dohnud, Jisu, nga kwah ban ïehnoh ïa kane ka jinglong basniew jong nga baroh. Pynkup burom ïa nga da ka akor jong me, akor jong U Mynsiem Bakhuid. Nga kwah ban roi ha ka sap ka phong jong U Mynsiem Bakhuid. Nga kwah ban roi ha ka jingkhuid, ha ka met ka phad, ha ki khmat, ha ki shkor, ïa ka shyntur, ïa ka jinglong baroh kawei. Ba men nang pynjanai, ba ngan long ba jajai ban kren, ba ngan long ba burom ïa ki bahalor. Haba nga kren ha ki kmie ki kpa, ngan ym kynhit, ngan ym kren sniew, ngan ym dom. Ba ngan long ba kohnguh snem ïa ki bahalor, ïa ka Balang Bakhuid. Ngan long shisha ba ïeit shitrhem ïa me. Pynshlei ïa nga Jisu. Pynkyntang ïa nga Jisu. Ngin ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Ngin ïeng baroh. To ngin plie ïa ka jingngeit, katba ngi plie ïa ka jingngeit, katba ngi rwai ïa ka jingrwai Credo. To ngin nang duwai ha ka mynsiem ruh artat ba ngin don ka akor U Blei. U Mynsiem Bakhuid un pynroi ïa ka jingngeit, un pynshlei ïa ngi da U Mynsiem Bakhuid. Rwai jam baroh. 361. Nga ngeit U Blei U Kpa donbor, Nongthaw ka bneng bad ka kyntiew. Nga ngeit U Khun marwei jong U, U Trai jong ngi U Jisu Khrist. La bun ïa U da U Mynsiem, la khan ha Mari theisotti. La shah leh sha sahnarphna. Bad la shah ïap namar jong ngi. Ha u sngi ba la ïuh mih pat, hadien kata u kiew sha bneng. U shong ha ka khapmon U Kpa. Un wan pat ban bishar ïa ngi. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha Balang Katholik bakhuid, ha jingmap ha jingmihpat, bad ha jingim kaba jukut. Namar ba U Khrist u la ïathuh shai kdar ïa ngi, ba U Kpa jong u u ïeit ïa ngi, to ngin ïa kyrpad ïa u. Na ka bynta u Kpa Bakhuid jong ngi, u Bishop jong ngi, ki lyngdoh bad ki katekis, ba kin dup sngewsuk ha ka mynsiem hapdeng ki jingtynjuh bad ki jingshah ban beiñ, namar ba ki dei ban sumar ïa la ka kynhun langbrot, ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Duwai jam. Na ka bynta kane ka rympei Khristan jong ngi, ba ngin dup ïatreilang bad U Mynsiem Bakhuid ha kaba pynphriang ïa ka gospel sawdong jong ngi, lada shitom katno katno, ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Na ka bynta iwei pa iwei na ngi, ba da kaba sngewthuh ïa ka jingkordor ba un don U Mynsiem hapoh jong ngi, ngin dup kloi ban shah ïa kiei kiei ban ïa kaba duh ïa u. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Na ka bynta baroh ki Khristan kiba shah ban beiñ, na ka bynta kito kiba artatien ha ka jingngeit namar ki jingjynjar ne ki jingpynshoi, ba kin dup sngewthuh ba un don kiei kiei kaba lah ban pynjot ïa ki katba ki dang don ïa U Mynsiem U Khrist. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Na ka bynta ki briew baroh kiba, ba kin dup pynkloi ban im ha ka jingsuk bad ka jingïeit, khnang ba kin dup ïoh ki spah bah bym lah ñiew kiba mih na ka jingrakhe ïa ka hukum jingïeit jong U Jisu. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ko Kpa uba ha bneng, U Khun jong me U Jisu u la pynpaw ha ngi ïa ka jingïeit jong me bad ïa ka jingdon jong me ha ki dohnud jong kito kiba ïeit ïa u. Ai ba U Mynsiem jong me un ïarap ïa ngi ban ïeit da ka jingïaineh skhem ha ka jingim Khristan jong ngi shilynter. Ngi kyrpad ïa kane lem bad U Khrist U Trai jong ngi. Amen. 364. 364. A Bapa ba ïeit jong ngi, ai ngin long jong me. Biang jingai barit jong ngi, ai ngin long jong me. Na jingai baspun jong me, shim ïa u ba ngi tyrwa kylliang mynta. Biang ka nguh ka dem mane, shu Jisu pynkylla. A Bapa ba ïeit jong ngi, ai ngin long jong me. Biang jingai barit jong ngi, ai ngin long jong me. Na jingai bahok baspun, shim ïa ka waiñ ba ngi ai kylliang mynta. Biang kynrad da jingsngewhun, sha ka snam pynkylla. A Bapa ba ïeit jong ngi, ai ngin long jong me. Biang jingai barit jong ngi, ai ngin long jong me. Biang kynrad shi jaw ka um, da ka jingtlot briew jong ngi ki paid jong me. Da jingkhleh lang ba maiang, ïa ngi to pynkhlaiñ. A Bapa ba ïeit jong ngi, ai ngin long jong me. Biang jingai barit jong ngi, ai ngin long jong me. To ngin duwai jam ïa ka bynta jong ngi ha ka akor U Blei. Peit na ka lynti bneng ïa ka jingduwai kaba phi dei ban jubab. Ba U Trai un kyrkhu kyrdoh ïa ngi, kaba ngi shim bynta shitrhem ha ka Ïukharist bakhuid da ka jingïeit ïa u. To ïa duwai ko hynmen ko para, ba ka jingkñia jong nga bad jong phi kan long kaba pdiang hun ha U Blei U Kpa badonbor baroh. To U Trai pdiang ïa ka jingkñia na ka kti jong phi, ha ka bynta ka jingïaroh ka burom ka kyrteng jong u, ka jingmyntoi ïa ngi bad ïa ka balang bakhuid jong u baroh kawei. Ai ba ki jingduwai jong ngi kin kiew sha me ko Trai, ryngkat bad kine ki jingtyrwa kñia, ba kumta, ynda haba la pynkhuid da ka jingisynei jong me, yn pynlong ïa ngi kiba bit dor na ka bynta ki sakramen jong ka jingïeit bakhraw bor jong me. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To kyntiew ïa la ki dohnud. Kyntiew ïa ki sha U Trai. To ngin ainguh ïa U Trai U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Da shisha ka long kaba shonghok bad kaba dei, ka dei ti jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha ki por baroh ban ïaroh ïa me, ko Kynrad. Hynrei khamtam ha kane ka por ban ïaroh pyndon burom shuh shuh ïa me, naba ïa U Khrist U Khun langbrot Paska jong ngi la kynñiah. Namar da kaba u tyrwa ïa la ka jong ka met, u la pynpura ïa ki jingkynñiah barim ha ka jingshisha jong ka diengphna. Bad da kaba aiti ïa lade ha ki kti jong me na ka bynta ka jingpynim ïa ngi, u la pyni ïa lade ba u long u lyngdoh ka duwan bad u khun langbrot jong ka jingkynñiah. Namar kata, haba la dap miah da ka jingkmen Paska, ka pyrthei baroh kawei ka risa da ka jingïaroh ïa me, ki bor bneng ruh bad ki kynhun angel ki rwai lang ïa ka jingrwai jong ka burom jong me, bad ki ïa pynbna khlem sangeh. Bakhuid, bakhuid, bakhuid U Trai, U sim don bor U Blei ki paid. Bneng bad pyrthei ki ïai rwai lang ka jingïaroh, Hosana. Hosana sha jrongtam U Blei, Hosana. Ka jingïaroh uta ba wan ha nam bad ha kyrteng U Trai. Bneng bad pyrthei ki ïai rwai lang ka jingïaroh, Hosana. Hosana sha jrongtam U Blei, Hosana. Pyndait ka kti jong phi baroh. Duwai riewblei mynta. Kane ka long ka por ba U Trai U Blei un sngap isynei ka jingduwai jong ngi ryngkat bad u lyngdoh, ban phah ïa U Mynsiem Bakhuid halor une u kpu bad ka waiñ, halor jong ngi iwei pa iwei, halor ka jingthmu jong ngi. Duwai jar jar. Ha U Jisu, katkum ka jingpynshai jong ka Gospel bad ka jingpule mynta ka sngi, ba U Trai un ym ïehnoh ïa ngi ki khun swet, bad U Mynsiem Bakhuid un wan ha ngi, bad un hikai ïa ngi ban don ka akor U Blei ha ka jingim jong ngi. Duwai, ko khun ba ïeit baroh, ha ka mynsiem jong phi, Jisu, nga kwah ban don ka akor jong me. Nga kwah ban ïasyriem bad me. Phah kloi ïa ka bor ïa U Mynsiem Bakhuid halor jong nga. Pynkhie ïa ka jingim jong nga. Nga kloi ban kohnguh ïa me, ko Mynsiem Bakhuid. Duwai ha ka dohnud jong phi. Aiti ïa ki pule ka puthi jong phi. Aiti ïa ki kam ki jam jong phi. Aiti ïa ki ïing ki sem jong phi. Aiti ïa ki kmie ki kpa jong phi. Aiti ïa ki bapang ki bashitom hapdeng jong ngi. Ai U Trai un nang pynshlei ïa ngi da ka akor U Blei, akor jong U Mynsiem Bakhuid, akor jong U Jisu, ban long kiba janai. Duwai khlem sangeh da kaba thrang ïa U Mynsiem Bakhuid. Da shisha me long uba khuid, ko Trai, ka thymmei jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi da kaba phah ïa U Mynsiem jong me kum ka umjai halor jong ki, ba kin kylla long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u, bad da la ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom. U la shim ïa u kpu, bad da kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u, bad u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba yn aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom ynda la ïa bam, u la shim ïa ka kuri, bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ïa ka ha la ki synran, u ong: To shim bad to dih na kane phi baroh. Namar kane ka long ka kuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang ba thymmai bad bymjukut, ïa kaban pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, na ka bynta ka jingmap ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ko snam ba kordor jong U Khrist, to pynkhuid ïa ngi, pynkhuid ïa ka mynsiem hadien pynkhuid, pynkhuid pynkhiah ïa kiba pang kiba shitom, ïada ïa ngi na u bymman, na u ksuid. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Kata sien ba ngi bam ïa une u pud, bad ngi dih na kane ka kuri. Ngi pynkhreh ka jingïap jong me ko Trai. Kata ruh men wan. Namar kata, ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u pud jong ka jingim bad ïa ka kuri jong ka jingpynim. Ngi da ainguh aidem, namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam U Khrist, ngin long kiba la pynïatylli kawei da U Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me kaba la phriang ha satlak ka pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ha ka jingïeit ryngkat bad u Francis u Pape bakhuid jong ngi, u Wilbert Marwein u Bishop jong ngi, bad baroh ki lyngdoh bad ki riewniam. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para, shynrang bad kynthei kiba la ïohthiah da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat. Bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me, to pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, ngi kyrpad ïa me, ba ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid ka Kmie jong U Blei, u Joseph bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bakhuid, u Francis de Sales bakhuid, bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ba ngin ïaroh bad pyndon burom ïa me da u Khun jong me, u Jisu Khrist. Da u lem bad u bad ha u, kan long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh junom la junom. Ko khynnah ba ïeit, ko hynmen ko para, to ngin duwai na ka bynta ka jingpynshlei jong U Mynsiem Bakhuid, ba ngin ym long shuh khun swet, ba ngin don u Kpa ha bneng, ba ngin don nongpyntngen, ba ngin don nongïarap ha baroh ki jingtlot, ha baroh ki jingduna. To ngin rai kut ko hynmen ko para, ba ngin don barabor ïa ka akor U Blei, ba ngin ïasyriem ïa U Jisu ha man la ki kam, ha man la ka jinglong jong ngi. Ngin rai ka kti jong ngi, duwai na ka bynta kane ka jingaiei, kyrpad ha khmat U Trai ba un pynlong ïa ngi ki khun kiba janai ba don akor U Blei. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, ka long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi. Bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pyllait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ka jingsniew baroh. Ha ka jingsbun jong me, to ai jingsuk jingsaiñ ha ki sngi jong ngi, khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me, ngin lait barabor na ka pop ban ngin ïoh jingïada na ka jingjynjar baroh, katba ngi dang ap khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong U Nongpynim jong ngi, U Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bor, ka burom, junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me uba la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ai ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ïa ka jingïeit jong ka balang jong me, bad ha ka jingsbun jong me, to ai ha ka ïa ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei katkum ka mon jong me, ma me uba im bad uba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Da ka jingïeit U Khrist, to ngin ïainguh markylliang. Ko Khun langbrot, me ba kit noh ki pop ka pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun langbrot, me ba kit noh ki pop ka pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun langbrot, me ba kit noh ki pop ka pyrthei, to ai jingsuk ïa ngi. Ha khmih, U Jisu Khrist U Nongpynim jong ngi, uba kular ïa U Mynsiem Bakhuid ban sa hikai ïa ngi ïa ka akor U Blei, uban ïarap ïa ngi ban laitluid na ka jingsniew ka akor pyrthei. Ha khmih, U Khun langbrot jong U Blei, uba kit noh ïa ka pop jong ka pyrthei. Suk kito kiba la kot sha ka jingkhawai jong U Khun langbrot. Ko Kynrad, ngam long ba shong hok ban wan rung hapoh ka ïing jong nga, hynrei shu ong tang da ka ktien, ka mynsiem jong nga kan sa thiah hi. Ka met bad ka snam jong U Khrist kan ri ïa nga sha ka jingim bymjukut. 211. U Nongsiewspah halor duwar, kynhun angel ki dem kyrkhu. Da jingsngewrit na pdeng u wan, kohnguh ka ktien lyngdoh jong u. Ale mane ïa U Trai Jisu ha sakramen, to wan ngin ai jing. Jisu ba ïeit, ngam long ma phi, ka met ban bam, ka snam ban dih. Shu ong ka ktien bad ngan sa koit, mynsiem kan shlur ïa me. Blei bakhraw, jingïeit jong me ngi ïai sngewnguh, jinglong lyngdoh me bun. A jingmaïa, jinglong lyngdoh, mynsiem bakhuid ban khot kyrpad. Ïa u bat wan ban pynkylla sha met bad snam U Trai Jisu. Lyngdoh U Blei, Jisu bat ïeng, pynroi ïa ki hapoh ka ri jong me. Halor duwan kynhun angel ki dem kyrkhu. Da jingsngewrit na pdeng duwan, ko u ka ktien lyngdoh jong u. Ale mane ïa U Trai Jisu ha sakramen, to wan ngin ai jingmut. 223. Ngi la ïoh pdiang hapoh dohnud ïa me Trai Kynrad jong nga. Ngi la ïoh pdiang ïa me Jisu. Me U Blei ba ïeit shisha. Katno suk kmen, mynsiem ka suk kynjai, haba bad me nga dap lut jingduna. Ngam lah ban thew ka dor ka spah jong me, ym lah nujor ka bor maïa. Ngi la ïoh pdiang hapoh dohnud ïa me Trai Kynrad jong nga. Ngi la ïoh pdiang ïa me Jisu. Me U Blei ba ïeit. A Blei ko Pa, A Blei ko Khun, A Blei ko Mynsiem Bakhuid. Ngi ïeit ïa me bad ngi kwah ban ïeit shitrhem ïa me. Kyrkhu kyrdoh ïa ngi ki khun jong me, ïa kine ki khynnah, ïa kine ki samla, ïa kine ki longkmie longkpa, ïa baroh ka jingangnud jong ngi. Jisu ba ïeit, shim ti pura ïa ngi iwei pa iwei mynta. Lyngba kane ka kñia ka kriang bakhuid, lyngba ka jingpdiang ïa ka met bad ka snam jong me, me nang kyntiew burom ïa ngi. Kumba me la kular ïa ki apostol jong me ba ngan ym ïehnoh khunswet ïa phi, ngan phah da uwei pat u nongpyntngen, uban don bad phi, uban hikai ïa phi, uban hikai ïa phi ïa ka akor U Blei, uban hikai ïa phi ïa ka akor bneng, uban hikai ïa phi ban ïehnoh ïa ka akor basniew jong kane ka pyrthei. Ko Jisu ba ïeit, pynshlei ïa ngi ha kane ka khyllipmat katkum ka jingkular jong me. Katba ngi la ïoh pdiang ïa ka met bad ka snam jong me, ngi wan aiti ha me ïa ka met ka phad jong ngi, ïa ka dohnud, ïa ka jingmut jingpyrkhat, ïa ka mynsiem jong ngi, ïa ka jinglong briew jong ngi. Jisu, kyntiew burom ïa ngi sha ka jinglong Blei, sha ka jinglong angel. Ai bor ïa ngi Jisu, kyrkhu ïa ngi. Haleluia, haleluia. Trai, ka kti jong phi ïaroh ïa u Jisu. Thrang ïa ka akor U Blei halor jong phi, halor jong phi ki khynnah, halor jong phi ki samla, halor jong phi ki longkmie longkpa. Ai ngin long ki khun kiba dap da ka bor jong u Mynsiem Bakhuid ha ka jingim jong ngi, ha ka ïing ka sem jong ngi. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. Pynkup burom ïa kine ki khun baroh da ka akor jong me, da ka akor jong u Mynsiem Bakhuid. Ai ba kin long kiba stad, ai ba kin long kiba shempang, ai ba kin long kiba prot jabieng ha ka pule ka puthi jong ki, ha ki kam ki jam jong ki, ha ka kam mynsiem jong ki. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. Ta pynkoit ïa kiba pang kiba shitom na pdeng jong ngi. Haleluia, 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 haleluia. To ngin ïa duwai. Ko Blei ba don bor baroh ba im junom, me uba pynthymmai biang ïa ngi na ka bynta ka jingim bymjukut ha ka jingmihpat jong U Khrist, to pynroi ha ngi ïa u soh jong ka sakramen Paska, bad to teh ha ki dohnud jong ngi ïa ka bor jong kane ka jingbam ba pyllait im. Da U Khrist U Trai jong ngi. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Nguh ïa ka khlieh jong phi, kyrpad ïa ka jingkyrkhu jong U Trai ba phin dup ïoh ïa ka akor U Blei, akor U Mynsiem Bakhuid ha ka jingim jong phi. To U Blei uba dap da ka jingmihpat jong U Khun ba la kha marwei jong u, u la mon ban ai ha phi ïa ka jingaiei jong ka jingsiewspah bad ka jingkham khun. Un ai ha phi ïa ka jingkmen da ka jingkyrkhu jong u. Amen. To uta uba lyngba ka kam jingsiewspah jong u phi la ïoh pdiang ïa ka jingaiei jong ka jinglaitluid bymjukut, un ai ha phi ka bynta ha ka nongpateng bymjukut. Amen. Bad to ma phi kiba la mihpat lypa bad u ha ka baptisma lyngba ka jingngeit, kiba im hok im sot ha kane ka pyrthei, pynïalong kawei bad u ha ka ïing shongneh ha bneng. Amen. Bad ka jingkyrkhu jong U Blei ba don bor baroh, U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid kan hiar ha phi bad kan sah bad phi junom. Amen. Ïaleh suk ban pynbna ïa ka khubor babha jong U Trai da ka jingim ka jong phi. Haleluia, haleluia. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Haleluia, haleluia. Ko hynmen ko para, ngi don ka grotto ba itynnad. Bad phi lah ban leit duwai ha khmat, hynrei nga kyrpad ïa phi, don bun ki khynnah ki kynjat, ki kynroh, don kiba jakhlia kata ka dur jong ka Bernadette Bakhuid, phim dei ban ktah klam akor. Kaba phin duwai na jngai, bad ym dei ban rung hangto bad ta, lada phi leh kumta kan sa jakhlia. Kane ka dei ka jaka ba ngi pynkyntang da u bishop, te burom ïa kata ka grotto. Sngewthuh ne em, don ki khynnah ki ïalehkai hapoh, kata baroh kam dei. Kane ka grotto ba ngi la shna kyrpang, ba phin dup duwai, ba phin dup shem ïa U Jisu, ba phin dup ïoh jingkyrkhu lyngba ka jingïasaid lem jong ka Maria Theisotti. Te haba phi leit, Kumba nga la ong, phi dei ban don akor U Blei. Ym dei ban leh kano kano ka kam khlem burom. Wat nym ktah ruh ïa kita ki statue baroh, namar lada phi ktah, namar kawei ka long kaba la pynkyntang, phi dei ban duwai na jngai, khnang ba phin dup ïoh jingkyrkhu. Bad kito ki khynnah baroh kiba lait por janmiet, lada ar ngut lai ngut, ne phi kwah ban wan baroh shi ïing shi sem ban duwai jar jar, phi lah ban duwai. Na kata ka daw ngim shna hangne ha khmat. Ha khmat ka long ki ban ïohi ki briew. Kane ngi la shna khnang ba ki briew ki don ka jingkwah ban duwai jar jar, ki lah ban duwai ha khmat grotto. Bad kane ka grotto ruh ka long ka grotto ba phylla. Namar balei? Ka ïasyriem thik, kane ka la replica, ngi lah ban ong replica jong ka Our Lady of Lourdes Grotto. Ha Lourdes, ha ka jia man ka sngi ïa ki kam bylla kiba dei duwai riewblei. Te lada phi wan duwai riewblei, ka Maria kan ym ïehnoh ïa phi. Namar ngi wanrah kajuh kata ka replica, khnang ba ki khun Khasi baroh kin ïoh jingkyrkhu lyngba ka jingïasaid lem. To burom, to duwai, lehse shi ïing shi sem, lada ki mei ki pa ki pyrkhat, to ngin leit duwai noh ha khmat grotto baroh shi ïing shi sem, wan shong. Ngin sa shna ruh ïa ki bench baroh, phin sa lah ban shong ban duwai kano kano ka por kaba phi sngewtynnat. Lada don ki khynnah paralok phi kwah ban duwai, wan duwai. Kwah ïa ngin leit duwai rosary mynta ka sngi. Sngewthuh ne em? Kumne phin sa roi ha ka jingriewblei. Khamtam eh une u bnai jong ka jingriewblei rosary, wan shong marwei ne wan kynhun duwai. Haba phi don ka break ha skul, wan duwai rosary, U Trai un kyrkhu ïa phi. Nambar 101. 101. Hapoh jingtep u thiah, Nongpynim Jisu, sngi kaba lai u ap, U Trai jong nga. Joit na jingtep u la mih, da jingjop thiaw ïa ki nongshun. U nongjop shlur u mih na jingïap ba dom, bad u im ryngkat bad ki riewkhuid junom. U la mih na jingtep, u la jop, haleluia. Sep ei jingtep ki ap, Nongpynim Jisu. Sep ei ka jingshon shap, U Trai jong nga. Joit na jingtep u la mih, na jingjop thiaw ïa la ki nongshun. U nongjop shlur u mih na jingïap ba dom, bad u im ryngkat bad ki riewkhuid junom. U la mih na jingtep, u la jop, haleluia. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun, ha U Mynsiem Bakhuid. Kumba ka long mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Junom la junom.